Ka jing pen khut ya ka basa jung ilong kumi ba armet ka baklat ha ka South Jiliu ha Maternal and Child Health MCH Hospital Jubai la pendap ha ka Nyotrik Jiliu ha ka shnong jongka ha Jalapen East Giant Hills. Ya kaniam ka rukom ga bakhat du la pendap da ka senra Jalapet ha klau shlan. La ban penken mau ba ya ka kong penche bare na ka shnong Jalapen la penkit ningkong shesut nga CHC ha ka Arthur Jiliu. Hadian baka mat ya jing place nam barki doktor ka CHC ki pha ne refer ya ka she MCH Hospital Jubai ban yo jing sumar ka bakar ki kalawan she MCH Hospital Jubai ha ka laitruk jiliu da ka jing themu ban kha khulung ha ka step south rek ki doktor ka MCH Hospital Jubai kila batha ya ka kong penche ban bam di shu namar bakala dei ka por kha ban sumar no ya ka Henry hapadeng ka jing sha thangan ki bahyeng kila keno bana kalyang ki doktor ki Clement pej wan jingo ya ka wat haba kila persang bon sin banit kli na ki nos hatu kin sumar ne sumar khenang ban ajing bam namar bakala sedang kem telon Henry hakapor no pais ni ki nos ki pentip bakam de ka sngi ban sumar ya ka kumta kila batha ki bahyeng ban ai bam ID no ya ka bat baka kong penche kala yo ban bam bandi Hakapor Henriu Arpau Janmiet ka kong penche kala ut shitom na ka jing place nam bat haba ki bahyeng kala persang ban pan jingaram na ki nos Henry ki nos kila mai kala timpen ban ya ka lakeno ki bahyeng Hadian kani ka jingjia place nam ki bahyeng ki athu ba doktor ulawan ban pet ya ka te ka long kme bat pha soikot ban pha sumar no shaki weipat ki jaka sumar Henry la lap bala dier kapor bat kani ka long kme kala khlat no hakapor khandai steng Janmiet Halur ka jingklat jong ikong penche ka board district jong ka West Giant Hills kala thaw ya ka committee ban tokit da ki sangut ki khot ka bakit khli da ka additional deputy commissioner ka kong B Bla